Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamanta kasngi ki pulit kanong ba shilong kila yo ban kem ya arngut ki snar nongtuh bat we nong penya yo ki tiar tu ha ga jing kanra bala pelong hapo kanong ba shilong ka bala lamru sha ka jing yo kurup biang ye bunteli ki laptop ki kamera bat mobile phone ki snar nongtuh ki dei one step ling do ba arf news nem basa hanong rim hills bat uban rop lang jerwa ba arf south nem ubasa harngi jenriu neng nong thamai Kadkum kajing yathu Superintendent of Police ke East Khas Hills yakini ki arngut ki nongtu layo ban kem daka kinhun yat pahara balalam khmat daka sector officer ke Harinja kong joyti walang MPS usop inspector peace in charge ka nong thamai barki pulit Karinja ka negraja ka arterik unailar Uni uhe pulen upentip bagine ki arngun ki laplai ya ke jingdon kti haki kamtu kamthim bala register case hapo Karinja police station katkum ka case number shispa khan nyo not nyo r not rr under section sau san sau line pra not IPC ha ka jing tokit kini ki arngut ki lapla baya kini ki tiar tu ladi sha wei ubriu ha ka than yo maulong layathu bahagalai terik naila da ka jingerap usab inspector J Walang in charge ka containment berka kinhun pulit jong kilayo ban kem yu ni ubriu bathit yakini ki martu obala tip kerteng kum Abdul Mutalif ba arhuis nem ka arta ubana yo maulong da kani ka jingyo kem ki pulit kilayo ban group ya ka we ka Asus laptop artali ki HP laptops ka we ka Dell laptop ka we ka Canon PowerShot SX4 30 IS ka we ka Canon camera IX US bar ka we ka Vivo mobile phone